Ka Ri Bhoi Area Welfare Association kaba ju khmih ïa ka bha ka miat jong ka imlang sahlang ha ka thaiñ Ri Bhoi, mynta ka kynti ruh kum ban kynti ïa ka sap ïalehkai football hapdeng ki kynthei jong kane ka district, ka la pynlong da ka Six Women Knockout Football Tournament ha ka shnong Umran Ñiangbynnai. Ha kane ka lympung ïalehkai football jong ki kynthei la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta haduh 32 tylli ki kynhun na ki shnong bapher bapher jong kane ka district. Bad ïa kane ka lympung la pynhap pyrda noh ha ka 10 tarik mynta u bnai, ha kaba ka kynhun ïalehkai jong ka Friends United Umsning ka la ïoh rah syndon ïa ka nam lahduh da kaba pynlem ïa ka kynhun jong ka White Curtain na Bhoirymbong. Ha kane ka sngi la don lang u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh Constituency kum u kongsan, u Bah Rocky Marwein, Rangbah Shnong ka Umsning Proper B, u Bah Plelat Tiewsoh, President jong ka Nongpoh Block Congress Committee, u Bah Obi Rani, President jong ka RAWA, ki nongkitkam shnong jong ka Ñiangbynnai bad kiwei kiwei. Kumba lah ban sngewthuh ha ka jingïaid lynti jong ka juk ka jong ngi kaba mynta, kawei na ki slogan kiba baroh ka pyrthei, baroh ki ri jong ka pyrthei ki phai khmat ka dei shaphang ka jingpynkup bor ïa ki kynthei, naduh ki khynnah, ki samla, ki longkmie bad kumta ter ter. Bad ngi kwah ban pyni ba kane ka women empowerment, ka jingpynkup bor ïa ki kynthei, ïa ki longkmie, ngi kwah ba kan sdang naduh na shnong na thaw, na ïing na sem bad kumta ter ter. Bad kane ka platform ïa kaba la buh kyrpang na ka liang jong ka RAWA ha ka jingshim bynta ban pynlong ïa ki football tournament, ngi sngewbha ban ai khublei ïa ki nongïalam baroh bad khamtam ïa ki team kiba la wan hangne, ki nongïalam ki jong phi, ki sports club kiba phi represent, ki manager kiba phi represent ma phi, lane ki trai kiba la wan ïalam ïa phi hangne. Kam long kaba suk ban ïalam ïa ka team. Ngi sngewthuh ha ka jingïaid lynti jong ngi mynshuwa ruh, haba ngi ju ïalam ïa ki team football na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na ka bynta ban ïakhun ïa ki tournament, ki don shibun ki jingeh. Ngi ai khublei kyrpang ïa baroh kito ki manager ki jong phi, ki nongïalam, ki sponsors, ki sport club baroh, ïa kiba la ïalam ïa phi hangne, ba phi lah ban pyni ki sap ki phong ki jong phi ha kane ka rynsan